Ki nong chong yeu ki badi jingdi hayeu du mat ban pran kil pen pau ya ke jinsneu kemen ka bakrau namar ba ka Voice of the People's Party VP kala yo ya ka bor senchar hapo ka Khasi Hill Autonomous District Council KCDC hadin ba ka seng kala yo jingjob hakat New Delhi ki constituency ha ki elections MDC ka badang shudem ki nong chong yeu kil pen pau ya ke jinsneu kemen bat ka jingkershan ka berat ba chongki ya ka VP namar ba ki kwa ya ka jingkela ba kanwan ngis ngeu kemen palat ba kumba ngila angnut ba kajing kelakan wan bat ngis ngeu kemen ba ku WP kala yo sensyar bat kajing singan jongi Khasi kadon ki nong chong yeu kilpan paru kajing ngeu ngia bat kajing ngeu thaj ya ka sarkar ka babat manta ya ulakam sensyar bat pen paru ba kidon kajing kermen satang ha ka WP na ka banta kala wei ki khun kekti shu ki nong chong yeu kilpan paru ba kumba kila a ya kajing kershan ka barat ba ya ka WP ki kerman skem ba kani kaseng kan om shet kala yaw pat ba bat ka jaj mriu hanrei kan ya tre hok nak banta ka bah ka miet chong ki pat ba pat kham tam e banwan ra ya ka senchar ka khadar ka bokhuj ba suba ka bom don ya ka jingle siliang shu ki pat ba gilpan pau ba ki kwa ba ka WP kan senchar hok bat le hong na ka mta ka ri bat ka jaj mriu wei ru ki kwa ban pet ya ka jingwan buhai ki bru nabar ki bala bun palat ki bawan bala abakali halor ka jing sneu jongki ya ka jing ong jong chief executive member si embathima ka KCDC uba shembor lang renja ubalabu ya ka thong ban panduna ya ka jing ai license khayi lane trading license shakibat jala bat kumjuk ban wanra ya ka anthung kam thungjam hapok ka council kinong chong yeu kilpan pau ka jing sneu kmen halor kani bat ki lakhmi lentiru bagi khun samla trari tramluk kin yo shwa maki ya ki kam ki jam om ban yo shwa daw bat jala tu ki pai nong chong yeu kilpan pau ba ka kongres kala thok pat shukori ki pai ba ka jala hakaba kum ka seng ka klem shem lala pan pun urlong ya ka jingkular nak bantau pai ba Ini kalau saya cukup lain yang ya. Ya nak tu. Boleh pergi ke? Oh, to. Pergi mah. Ha. Mah. Ha. Hapra.